Ka United Democratic Party jong ka West Gentle Hills District kum sibenta jong ka Chimpeng Krea na ka election house na marja arpulai hadin ke jiok pediang kyrteng jong kyrtong na ki circle menta si kila pentikna ya laingot ki kyrtong na pedang ki santli konstituensi ki badan hapo ka district kini ki laingot ki kyrtong ki balatikna na ka UDP ki badan hapo ka konstituensi ka West Gentle Hills District ki kentop yo ba munlai pariat u kyrtong na juai konstituensi uba nujor ki sungo na mokoyau ubadiru amele ba menta bat uba dawan lingdo ubadiru MDC kamen sangat kanduli undai ukertong ke UDP na nartiang. Ngelayo yakini ki lightly ki application na ki lightly ki konstituensi. Kawai kedai ke konstituensi Mukayau, but kemapiatip hi ya ke Mukayau konstituensi lah represent da uma nujor ki sungo badai u MLA menta, but mau hi ula long lupa u candidate jong ke UDP na Mukayau konstituensi. Tenalo nang tapat ngi don sa i malakmen rumbui i badai na amlarem ti ka application ke jong iru ngin sayo hisyen menta kadang don ka proses ti bat hangni pada ngi don sa kini ki sa artli pada ki application ka way kadai i ma moonlight pariat nang te na Jowai constituency bat sa ka way pat jong i dawan lingdo i badai MDC nang te na mensngat kanduli na kanartiang constituency. Di menta lightly ki application ke bangilayo na kini ki lightly ki constituency jong ka West Gentle Hills District jong ka UDP. Di ka procedure jong ka party ke long ba ngi na kaliang jong party ngi si ong ya kini ki circle ban ai ya ka recommendation na kaliang jong ki. Namar ba kumba pia tip hi in the democratic process mo. Ngatrai ki nong song jong ke tu ka constituency ki kam tip kam phah kumiano o candidate pakin jet mo ti hakajing start ke jong ka circle jong kini ki lightly ki circle ki la jet ikini ki laingot ki candidate but ya kini ki laingot ki candidate kini ki lightly ki circle ka Jowai ka Mukayau but ka Nartiang ki la phah ka district but hangni ki don ki nongelam jong ka district ru ki president secretary but ki nongkit kam jong ka district jong ka West Gentle but menta kilawan ban submit ya kini ka application na kaliang jongki te na kaliang jong ka district ru kila recommend tang kini ki kyrteng hi katamut way candidate na kawai ka constituency but ya kan dia pada kan sapoi syaka state election committee but ka state election committee ka beri ka final authority hadin ba ka examine ni kini ki application kan sa ay ka rai ka ba khadu kumakalong menta te kala long smooth hi ka process dia Henry pada nomor baka parti ke dan ke prosedur mo ke bangi haban board nomor kade balong uniform lut haman ki constituency mo bapir imla ban le siliang ke wei constituency ke long da kamwei ke wei ke long da kamwei te tangba ki don pat ki constituency ke ba nakaliang jong ka state election committee ru bangi haban bishar bnya pha nomor ki don ke jingya tungkhu ru hateng mo hapdeng ki nong elam ki don ki bapet kadang ki don bapet kamon mo kum kita ru ki don hi di kedai kum kini ki constituency lada don kanu ke jerwat ne ke jing thut mo ha ka bai dei bat kani ke jing jit ne select iki candidates di na kaliang jong state election committee ha ka jing start jong ki nongelam ki badon ka state election committee ki saya thong ki saya bishar bat kin saya ya ka rai ka babahatam me yes kala long more or less sikamta di lat satang lada kami pada sara ka way ki mo ki problem se ya kata tengim tip mo tenre kemakalong himenta kala long shai ba akabai de begini ki lightly constituency but wat la kataru nakaliang jonga kamu secretary jonga state election committee ngamla ban ong nomor ba khadu kadai ka collective decision jonga state election committee nakaliang ga district no West Gentle Hills kumginong tray party tengilayo priang nagilai gi circle ligi ni application nagi circle ru ki phah tang ka wai namar bam don ba apply tang i bai te namar ba ka constitution jong ka party jong ni ru ka articles ka bakhat phra ka close ka basaw kala krensiai ba ya ki candidate hi dei ban identify na ka circle level namar ba ki badon ha circle hang tu ki tip bat ki nang namar ba subo kum nga bon na jwai kum lo ngan lai batai sa goro hills ha ba ngam don hang tu ngi ka party UDP ngi sai long ta pe
ngi shania ya ka circle ngi shania ki district number bangi ju yo I ya ki wei ki party mo ki bakham he ni ki national party bagi interfere na high command ti ka party ka pai ka party ka pra te na kata ka daw hadin ba ka district kala ayo ya ni ki application lightly ki circle claim don ni claim yo apnyang artli ki application naga wei ka circle kata ka mut kala long shai ba ka kam constitution yong kala long lupa ki candidate hadin bangi la bisar bnia igini ki light ki application margi ba gila biang dong sarong te nagadaw ngi la erai nang te na po district ban somen igini ki application tagasi kumrai thu mantan gidon lightly koi kede ga juai constituency koi ga mokuyo constituency but koi ga nartiang constituency ti igini ki application la somen tagasi state election committee bukan lek bukan kam tigi bedang sa arti pating siapa pi kamarin marga adu mentang padio le si kidang ya le mentang thai skato ni poring la yo ban somit igini sika selection committee ban le bulan kam